Kisin nga pediang sebahai piparo kibasungap ya kani ka video kano ngadap na kajing siukmen ka bakraw ya ka ba ublay ula penyo yang ban wanra api syapang katu kat ni na kaktin ke jong ublay ngat pensai hapi komno ba kaktin ke jong ublay ka ba ula kren lingba kisyakri ki jong u syapang kasngi sabaton isayan ripan ribulanong katkot ka ba artusan ka ba ongkom ne te kan jaru ba na uwei unai thamai hadu uwei pat bat na ka wei ka sabaton ha ka wei pat ka do baro kan wan ban mane hakmat jonga ong utrai bagani ka dei ka kentin ya ka ba ublei ulakren lingba usyakri ujok u isya ha kata gasngi sabaton baro kidei ban mane ban wan sha utrai Jeremia khatnyuk lanong kadakot ka ba wei ka ong kumne uong utrai to sumaria lade bat wat kit jingkit hakasngi sabaton limne wat walam syapo yaka naga kardop ka Jerusalem bagani kade ka juhi yaka ba uisya ulakren chapang ka sabaton kumjuru ujirimiyaru ka juhi yaka ba utrai ulakren ha ujirimiya taka juhi ka kantin chapang ka sabaton tonya phai bat nga na uisakiat ar pheu khat riu kulanong kumno bat ka tin ka jong ublay ka continue bat uisakiat chapang ka sabaton namar ki lakentai yaki jingbisar jonga bat kimshim layai haki an jonga bat ki la le sang le bengsang ya ka sabaton jonga napa kado nut jongki kala leit bat la ki blei thau jongki bakadei kata kaba ublei pen isisya ba hoi kata kasngi sabaton kadei be kasngi mingha bani song thai tang ba hang ne katu kat ne cha kaktin ke jong ublei ka ong ba ha ka jaka bagi ban lei syakata ka ying ka ba kentang henry ki lei pen ban sya kita ki blei thau ki jongki kunta ba kani ka tin ublei ka yathu ha uisakia nangta ar phu ar kelnong ka khot ka ba ar phen riu ka ba ong isakiel kilang do jongka kila le por ya ka hukum jonga bat ki le bengsang ya ki wei ki ba khoi jonga kim shim lapin ya pher satya ya ka ba lapin kentang bat ya ka bom shim kentang lemne kim shim da bin itu ya ki briu ya ka bom khoi na ki bom khoi bat kila pure ya ki khmat naki sabaton jonga bat kila le bengsang yanga hapdeng jongki pakani ba kakting ke jong ublei ka ongpat isakial nang tabat saw ar peu saw ka ongkomne bat ha ka jing ya khajia kin yeng ban bishar kin bishar ya ka katkum kim bishar ya ka katkum ki jing bishar jonga bat kim rakhe ya ki an jonga ha ka jing khawai niam jonga paro kiba la bu bat kin kentang khu ya ka sabaton jonga bagani kade kaba lakren na ka old testament kani chapang ka sabaton toni phai bat nga khindiat na ka new testament kumno kaba u jisu ukran shai ba chapang ka sabaton kumno ba kini ki parsi ki keli jingkeli ha u jisu kumno ba Matthias kha at iwe hadu riu ka ba ongkom ne min kata u jisu ulale ha kasngi sabaton lingba ya ki lingkha keu isenran jong u te kilatngan bat ki layas dang ban khekso keu bat ban bam ru henry haba ki farsi gila yoi kila ong haung hakmi kisenran jong me kila le ya ka bombit ban le ha kasngi sabaton ute ulathu ulaong haki hemju pule kawe ba udebet ulale men ba ulatngan bat kita kiba bat uru kumno ba ulale hapo kat tempel bat ba ulabam ya kata ya kita kikpu pedi ya ki bombit ya uban bam
lemne ya kita kiba bat Henry tang yaki lengdo hi kani bakadai kaktin ke jong ublei ka pensyai yangi ha Matius khat arglonong kadakot kaba ningkong hadu kaba saw kaba ong kumne Henry tang kita kiling do hi kabombit banbam ha katagasgi sabaton kumno bakaktin ke jong ublei ka thu yangi nagbasan haduk banriu lane phemju pule ha kahukum baki lingdo ha ka tempel ha kasni sabaton di bom kipin keng ya ka sabaton klempom ru bagani gadai kaktin ke jong ublei ka pensyai ho ya ka tang ban yo daw ban bo dong bo daw Henry kipin i kumba ka longpop tang ba ha Jisu ko ong kamdei pat kapop Henry ngala ong happy ba uba kham khrau ya ka tempel udon hangne ong kaktin ke jong ublei ong Jisu ya kita ki parsi uba kham khrau ya kata ka sabaton uba kham khrau ya kata ka tempel udon hangne kabamut badai Jisu uba kham khrau ya kini ki kapen iba kini ka sabaton ka sni baro kadehi ka ba kham khrau ya kata ka do nut ka jongi bat ya kata ka ba Jisu Kris uba pen wa ai hangi ya kata ka jing pensyai kat kum ka ba mustin ujong ublei ula pensyai hau bagani kadai kaba Jisu Kris ula pensyai hanga happy ula pensyai hanga happy komba kani kadai kaba Jisu Kris uong uba kham khrau ya kini udon hangne ton phai bat nga khendiat syadin kumno kaba kaktin kejong ublei ka ong Ezekiel arpheu kaba khat riu kaba ong kumne naba kado nut jongki kala lei bat la ki blei thau jongki kane kade kadon kata ka jingmut ka e ra ka ba khrau hoi kadon nut ke jongi ladangi le yakini ki tang ki bapau syabat ka bamut kamentoi Henry Jisu ukren ha kata ka por ka ba kini ki parsi ki yakli yu Henry ujuba bat uong ba naba kado nut jongki kala lei bat laki blei thau jongki kajungmut ladengi lei sakata kasni sabaton lei sakata ka tempel ka bakentang lada ka do nut jongi ka jingai pat nakata ka bakenjam sin kamentoi ayu yangi Henry kani kadai kaktin ka jong ublei ka yathu yangi kumno ba kaktin ka jong ublei ka yathu shu Marcos khat arklonong rekod ka ba arpulai bat arpusaw arpusan nang ta Lucas Nriu iwe ka ong ka juhi ka kentin syapang kini ki apostol ya ka ba Jisu Kristus ulajit yakini ru haki kitab jongki ladon hi syapang kini ka sabaton Nrei tangkatai kublei shibun